ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ u Jisu ha bawan ha kanai ke perthei uan balong kumubriu uan ban ai yang badia pi kawai ke kubor ke babha uan ban ye kendu yangi kipat ki jong blai yangi ki khun ki jong blai habawan sana ke perthei u Jisu u klemwan tang naga benta kawai ke jaj benriu u klemwan tang naga benta kawai ke ri Henry uwan naga benta ki khun benriu baro larda ki dei na kawai ke jaj benriu ne na kawai pat hakawai ke ri ne hakawai pat uwan kerpang naga benta ke jaj benriu baro setelah ke perthei habawan bani kendu yangi ki khon ublei yangi ke jaj benriu baro uai yangi tang kawai ke kubor kata ke kubor kadai ublei uij yapi ublei uij yapi den mata kedau haba Jisu wan sakana ke perthei ban ai yangi kata ke kubor ba ublei uij yangi ngiru ngidei ban ik keliang ya ublei bad ya ki parabreu balang ba jong kane ka jing ik ke ba u Jisu lawan ai ha kana ke perthei u hika yang ngiru bangedei bandon ka jing yamap lang ba kane ka jing ik ke ba u Jisu lawan ra ha kana ke perthei u ai badu hika yang ai pi ba mangi ngidei bandon kata kajing yarap ya kiwei barkum juru leng ba kane kajing ik kabau Jisu lawan ra kane ke perthei kabol ai hanga api ukwa yangi ba ngi ngindon kata kajing snuthu ya kiwei ba ngindon kata kajing kloi ban yarap ya kiwei ti kum juru habau Jisu lawan ban ai yangi kane kajing ik habalang ba kane kajing ik ulah hikai yangi ban yangin yamap uhika yangi bangedon kata kajing ya trelang na kajing ya suthu lani kajing kloi bani rap ya kuwei ukwa yang abade piro bamangingin le ya kini bangin pendabhok ya kine baro kiba ujisu ulahikai ngitip ba hakapor jong ujisu don ar grup kibreu lani ar jaj kibreu kiba ujisu uya kendu ha kajing em gajungu kawai ke grup kadai kata ka grup ka ba pediang ya ke ka ba Jisu u hikai ya ke ka ba Jisu u ptha yaki haba ki osnge wi ke jeng hikai jeng Jisu ki pediang ya ka to ke jeng hikai ke jeng u bat ki im ya ke jeng im ka ba Jisu u hikai bat ki to ki breu ki ba pediang yo Jisu ki pendap hak ya ke kamram lane ka deity ka ba ublei ulapan khamti yaki bat kitu kinyo ya ka jingkurku ya ka jingi jong ublei sa ka weipat ka group hakapor jong Jisu ki im ya ka jing im ka babha ka jungki ki bot ya ka jing hikai jong ka niam ka jungki Henry kim syam la pediang ya ka jing hikai jong Jisu ki kenta ya ka jing hikai jong Jisu ki im ka jing im ka babha ki pediang ya ka jing hikai jong ka balang jongki ki pediang ya ka jing hikai jong ka jing tho ba khoi jongki Henry kim sem la ban em ya ka jing em jong ka jing ik ka ba Jisu ulawan ra ha ka ne ka perthei ne ka ba uhi dalade wan ban hikai yang abade pi leng ba ka jing em ka jungu te ki to ki breu ki ba kan taj ya ka jing hikai jong Jisu ki bamlaban pediang ya ka jing ik ka ba Jisu lawan ai lawan raha ka perthei newan ban hikaya ka perthei ki yo ya ka jing tim ka jong blai namar ba ka jing kan ta jong ki kim semla ban yo ya kata ka jing ai ka jing kerku ka jing isnei jong blai ha ka jing em jong ki ha ka ne ka perthei ka bamantaru ha ka jing em ka jong ga jong pi ha ka ne ka juk ka jing menta ngila banong don arjat kine ki jaj brew lane ki group manga mapi ni haban keli la de hato ngi don ha ka group ka badan kong
kiba pediang ya ka jung hi kai jung Jisu but kiba im ya ka jung im kat kum ka jung hi kai jung Jisu shapang ka jung it ka bau lawan ra hakana ka perthei ka jung it ka bau la ai hang api ka jung it ka ba ulapan i dalala ka jong ka jung im ne ngilong ha kum gito ki wepat ki group ane ki judge breu ki bakan taj ya ka jing e jong Jisu ngitip ba ka jing e ka ba Jisu lai ka ba lahikai ka ba ulapan i dala ka jong ka jing em kalong ka dak ka shen ka ba wan ra jing e ka ba wan ra jing kerku hato ngi kan taj na em yaka te hagane ka gospel ka ba manta ka sngi ka bang yos ngeu ko hanmen ko para u Jisu u yam kthang na ka banta ki to ki judge ban riu Kitu ki group ki ba kentat ya kajing e ke ba Jisu ulawan ai kajing e jong oble pa ka balawan ai kana ka prei ki kentat den mata ka daw u yam kthang u sneusi na ka banta jong ki yole si mga maping ilong kum kinagi jaj benru lada mga maping ngi kentat ya kajing e ke jong oble lada ngi kentat ya kajing isne ke jong oble klampap ngin sayo ya kata kajing tim nginam laban pediang ya kita kijing e kijing kerku ke ba ublei hi dalade ula pha ban wan ra ne ban wan ai ne ban hi kai leng bau Jisu den mata kadau hangane kasngi ko han men ko para ngi de ban keli la de hato mangi ngi im na am kijing im jong kijing e ke ba Jisu la hi kai hato manga leng ba ka jing e ka bang la yo na Jisu ngakloi na em badan kata ka jing mab ya ki we hato manga leng ba ka jing e ka bang la pediang na Jisu ngakloi na em badan kata ka jing Krishan badan kata ka jing Arab ya ki we pat lada ngale ye kane klampep ngi sayo ya kata ka jing ye ka jing kurku now blay lemda kumta kumba Jisu wang akan ke gospel ngin sayo ya kata ke jing penram ha ke jing em ke jungi ko han men ko para token ngin ya duwai token ngin IT la de ha kan ke mas ke khoj ha ble ku pa bala pha yu Jisu sha kan ke perthei banwan ra ke jing e banwan ai kata ke jing e ke jing u banwan hikai yangi ya kata ke jing e ke jing u madu kuaro ke yangi bangin em ya ke jing em ke jungi kat kum kata ke jing e ke baul hikai ngi kerpa yu Jisu baun Krishan yangi unai bor yangi un petin nanti yangi and you Jisu Christ.